way food delivery boys ubapan poi bam online hakatan chate lamingi jongkari China ula kring ya kajing perkat gi babun aden ba ulapan pau hakilat patai kubor jongka China hakanu karkom ulaya poika batkawe kathei na Amerika kabadai kan nong hi kai school hapo China tang hapo kisan benai kiba kia kendu ningkong une unong pen poi bam online ubadai usamla baduk nanong kendong ubum don jing nang jing start ne ubum nang tran pareng ubakar teng uliu arpo nyau snam karta ubadai nakathan shen yang jongka jala lioning ulapan pau ya kane ka khubor lingba ka online layathu ka kot khubor jongka South China Morning Post ha kata ka video uliu ulapan itu yala ka tengah ka bakar teng ka Hana Harris ka ba live post nam karta napo Alabama jongkari Amerika kabakane kanong Amerika kalawan cha Shenyang jongkari China ha ubnai Agos jong une usnem baladep banwan hikai school hapo ka school kindergarten ka school jongki khana nabata ka subject English kine ki arngot ki lai kendu nikong ha ubnai November jong une usnem baladep ha kapor bakane kanong Amerika ka online bam lingpa ka wei ka ap pen poi bam uliu ulapet kan mau bakat bau da pen poi ya kata ka jingbam nabata jongka ba u ya kendu ya ka akawe ka lip bat udon hapreng ka jing e namar bum nang ya ktin pareng hakapor ba ula ya kata ka bam ula syukran la ka keranda ka kenten hello I love you bat kumta ka ne kanong Amerika kalapu samki bat hakata ka klip mat kala kalalong ka jing sedang jong ka jing ya dei jongki kila kaliang ya kijing te phabaya dei tang hadin katu kan nepor da ka ba penon daki ap pen kala kenten hakaba kanong Amerika kalong bakatrang banang ya kaktin China katpa kadang ya rap ya uliu ya kaktin pareng uliu asdang batsam ya kidur bat ki video kiba usyat jing syat bat ya lekai bat hakabakut kine arngut kilapoy syaka jing iit kabaskem aden ka jing iit kabalas kem kane kanong Amerika kajulej put rengkat bat uliu haka jing lej pen poi bam jong u haman la ki jaka konta haden arbnai kine arngut kilaya poi kha haka chnok trai jong uliu kitmi ki pa jong kane kanong Amerika ru kilapha ka jingker khu ka jingker do yaki lingba ka video wadla uliu ulapan pa bawan na kalong ying ka baduk nanong kendong bat don yeng ne don kali henrai kane kanong Amerika kalapetik kena ya u baya ka jing ik umla banthau ha ka jing don jing em henrai dei da ka jing ik ka basisha ka ba ka kwa lapan pau penkut uliu